Te nangta pat ngi sa poi sha ka lynnong kaba 14. Bad ka lynnong kaba 14, Apostol Paul, ka dei ka jingpynshai jong u shibun eh, ba ka don ka jingsngewthuh bakla ka bun shaphang ka jingkyntheliej. Hynrei hangto u ban bha ha kaba ïadei bad kaei, bad ka jingïathuhlypa. Ha ka dkhot kaba 4, ha ka dkhot kaba 12, ha ka dkhot kaba 17, ha ka dkhot kaba 19, ha ka dkhot kaba 24, ha ka dkhot kaba 26, ha ka dkhot kaba 31, u ban bha shaphang ka jingïathuhlypa lane ka jingkren da ka ktien ïa kaba ngi lah ban sngewthuh. Haba ïanujor bad ka jingkren da ki thylliej. Long biang mo, ha kane ka dkhot ba nga la shai kyrteng mynta, u pynshai ïa ka jingkyrkhu kaba ngi long hapoh ka balang haba ngi kren da ki ktien ba ki briew ki lah ban sngewthuh. Haba ïanujor bad ka jingkren da ki thylliej kaba ngi ngim lah ban sngewthuh. U ong haba ngi kren da ki ktien kaba lah ban sngewthuh, kum ban ïathuhlypa, ka long ban pynsan, ban tei ïa ka balang, ban ai jinghikai, ban ai mynsiem, ban pynkynduh ïa ka pop. Bad ban tei ïa ka balang ha kiei kiei baroh. Ka jingkyntheliej kam da lah ban leh ïa kine ki bynta. Ha ka jingthoh Apostol Paul lynnong kaba 14. Hynrei da kaba ngi kren kein da ka ktien kaba kiwei ki lah ban sngewthuh, kata kein ka long ka jingkyrkhu hapoh jong ka balang. Te u wanrah ïa ka jingthoh ha ka dkhot kaba 33. Phin jied ïa ka jingkhynwin ne phin jied ïa ka jingsuk? U ong U Blei jong ngi, U Blei um dei U Blei jong ka jingkhynwin, hynrei U Blei jong ka jingsuk. Um dei U Blei jong ka chaos mo, hynrei U Blei jong ka jingsuk. Ngi hap kynmaw bha ïa kata. Te namar kata ka daw, ha ka dkhot kaba 40 ba ngi la pule mynne, ba ngin ïa pule biang sa shisien ne, u ong biang, ai ban leh itynnad bad ka jingryntih ha kiei kiei baroh. Ai ban leh itynnad bad ka jingryntih ha kiei kiei baroh. Te kynmaw, ha ka jingmane jong ngi ïa U Blei, ba ngi ïakynduh lang kumne ha ka sngi Sunday, ngi donkam bha ïa ka jingleh ryntih. Tang ngi hap kynmaw baroh kumjuh ba ngim dei pat ïa kaei, ban pynduna ïa kawei na ki phang pdeng jong ka jingsuk jong ngi, ba kata ka long ban mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Ngi hap don kata haba ngi pynleit jingmut ïa ka jingryntih ha ka jingmane ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong U Blei. Te kata ka long kum kawei ka kaei kaei kaba mih na ka jingpuson na kane ka jinghikai kaba ngi ïoh ha kane ka por ka mynta. Te lehse ngi lah ban ai khyndiat mo, jingshai ne ka jingkynthoh ïa ki bangeit ki jong U Trai kiba ym don ka mon ban wan jingïaseng hangne. Ki sngewtynnat ban leit jingïaseng noh shawei. Te ki ai ki daw kiba bun. Hynrei ngi tip shai ne, la jingïaseng shano shano ruh, ngi phin hangne, lada phim ngeit ïa U Jisu Khrist, kam don jingmut ei ruh eh. U ong U Jisu Khrist jong U Trai hangne, sngi nga sngap u ong, ka jingwad jong ngi ban leit jingïaseng noh sa hangto sa hangto ka long kum ka jingwad ïa ki cosmetic mo, cosmetic. Ban tah pon ruh kumto mo, tah sen ruh kumto, beit sniut ruh kumto. Ka dei tang kita. Ha ka jingïaseng nangne shatai, nangtai shane. Hynrei kongsan hi dei U Jisu Khrist ba ngi ngeit ïa u bad ma u la pynïasoh ïa ngi sha ka balang ka jong u. Te kaba ma ban shaniah than ha ka jingsngew jong ngi mo, ha ka jingsngew la jong, kaba kongsan hi ka long ba phin jer ïa kita ka jingsngew jong ngi baroh da ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw, ha kane ka sngi nga ïohsngew biang uwei u sakhri jong U Trai napoh London, haba u kren hapoh Australia, u ong, kynmaw bha ne, u ong, the most reliable data about God is the Bible. Ka mut kaei kaei shaphang jong U Blei kaba ngi lah ban shaniah haduh ka don hangne. Ba ju klet ïa kata ka don hangne. Ha kane ka Baibl tang hangne phi lah ban shem ïa ka jingtip kaba shai eh, phi lah ban shaniah ha kaba ïadei bad U Blei. U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin long ki briew jong ka ktien ka jong u. Te sa kawei pat ka jingpyrkhat kaba mih nangne, haba shim mynta, ha shim biang ïa kito ki dkhot met bapher bapher mynne, ki snoh lang bad ki ïaid bha balei, namar ki don ka connection shane. Lada kane ka dkhot met ka ïasoh bad kane ka kti shibuk ka ïasoh kane ka kyrpeng. Hynrei lada kam don jingïadei pat nangne bad kane, kumba kane ka sah kumto, kim lah leh ei ruh eh. Te lada kane ka don jingïadei bad kane shane, ka lah ban khih, ka lah ban treikam ïa kaei kaba ka phah nangne, ba ka long ka jingkyrkhu. Te ka jingïadei para dkhot met ka long ka jingïadei para bangeit. Ka jingïadei bad ka khlieh pat ka long ka jingïadei bad U Khrist. Te ka daw ngi hap shim khia bha ïa ka jingïadei bad U Khrist. Ngi hap shim khia bha. Te ka daw kumba ngi ong mynne, la sdang ban pynbeit lynti kam balang ha Ki Kam Apostol lynnong kaba 6. Hynrei shuwa jong kata ruh la jied ïa ki briew kiba kumno, kiba tip ïa U Blei, kiba jan bad U Blei. Kawei kawei pat ka jingbit ki wan hadien. Te ka daw ngi kyntu ïa ngi baroh ha ka jingshakri U Blei, ngin pynleit jingmut bha ïa ka connection ka jong ngi bad U Blei. Ai kan don man la ka sngi. Kata ka jingmane jong ngi kaba shimet, kaba ngi ïoh ka nuksa na u Abraham, kumno ba ngi lah ban ïaineh ha ka jingngeit. Bad nangta kein ka jingïatreilang hapoh balang ka long kaba itynnad, kaba ïaid beit, bad kaba U Blei u ïoh ïa ka burom.